Kesorkar jela kalak kentaj ya kejing dawa jongki riu kentai ki basong syatngan hamadan nong temai nak kebenta kakam gram sebika ki belapa sausnem arajar kadar belap penong dakatna district selection committee. Hakujuk kapor nak kalian ki prangot ki nong syatngan kilapen bena bakin neng shwa shipor ya kejing syatngan jongki bakrem bupor tat hadu bakin dapin bena dak umaipat wat hadien bakini ki prangot ki gram sebika kila song syatngan kabelayat kat kendai sengi hamadan nong temai Hendai kam shimla dan genu-genu ke jubab nak kalian ke sarkar jela bat kumta kini kisamla kilali bantur syak office u deputy commissioner ke East Khasi Hills bat ban perlong ru ya ke jingsyong kelan mungor hindin kesni kata kalai pui terik unaitung ban nyai dawa yala ke jongkhong haduk mendan kasi kalau kasi ya syong hantai ban syakhan wa ik ban dawa kalau ngam tak ko jung din re gi ina kalian sarkar pat kam shim don kan ga response ne ga jingkit kli ho hamta mengi gum ki kan thai don hantai ya ha ka slap ya ha ka jingji te ha itu darah hantu re na kalian government pat kam shim don kan jingkit ki ti kum tangi ban si gi bangin shim kan ga rai bangin wan hang ni ban syong ban dawa ka hok ni namar bane imat stay kan jakhan ki ban si ki ban wan hang ni ban syong hang ni te imat buat paniap pun salian dalam ni syong hantai ru imat buat paniap pun salian kada kada namar nalo ni akhan pa kita ka sha ini begini ya hang ni jadi di sakoi ru di ko apa ni bakin ra ek mek ni tu ni namir man ke si sematen kata ka digaji tadi dawa ini namar bane ngiyap ni kada ngiyap pun ngiyap pe nak tang hok Katong pa khubor bagami ki ong balapan pas khat arngon namar ba ki perkhat bayo dan bajoin. Kena ka khat arngot ki perkhat bayo dan bajoin ki penpas khat arngot. Henry lada naka khat arngot kin thong tang arngot kala banlong. Te try kita ki lada kim join kita arngot te kita shongut kin thep hang kin join kin thep hang nu. Kata kadai ka ba ki shu defend la di Tengim sengau ya ha ban ong hi khat arngun enthong tang arngun ban ong ban penya pher ya ka grade 4 ba yangi ki klam sedika ki grade 4 ru kiele exam ngiru ngiele exam para ba yele exam dan jinga pher ngingim na penya pher para ba yele ke exam dakaju penting ya pas do dakaju yang ngiru la ta ha ka merit list la penni ha ka merit list haka ngim dan ka waiting list tingiwan ni ngim dawa palat lemne duna ni dawa be ya ka ho sakabaat di ong ba ka kram sibika bat ka kram sebak pepe pensyai singi ka kram sibika bat kram sebak pepe ada kalong kumta balai haka por ba ki ai ka question paper kila dei ban tho just question for male and female ha namar hakimatrik ni studio na bentaki handicap person ladan da ka wei ka kon ka question andre yang ni lab lemdan cinya per pedengka kram sibika same question te kumno kata nong bakaya Kadba kini gisamla ki dang penong ya kajing yaki nak kalian deputy commissioner uba PS Dekar ula phakot yaki hakamra manikran pat penpa hoki da ka baong bayakan ni kakam kamsyong hakabor jong u hindi ka dei deki bor bahalor jong ka sarkar Shushu kilai tho ba udisi ulada panikran padu menteri katanat CNRD banak kaliang uniu menteri ulong ba unsapha da ka jingtho sha udisi halor kani kakam kumta nak kaliang kini kisamla kilap bana ken weng sha shipor ya ka jingshong sha thangan baklem por Kadbana kaliang ka sarkar jela lingbau under secretary katanat personal and administrative reform ulong ba ka sarkar kalada ban bishar punya ya kani kakam bat hadin ke jing bishar ka babnya ya ki kendon ki bede bat kani ka benta kumta ka sarkar kalarai bakam la chu ban pen imbyang ya ka merit list jong ini ki samla ki basong sha thangan ka bede bat kani ki issue agin shaha to ka por ngathai ngam kan mau shu ubanai ayu tambai mat early this year kiawan kendu gitu ki kenhun ki don mat chi phongot na prangon am kan mau ha shu kiwan sanga ki ong ba la ko mong noro balai phim naga department jo phim extend ya validity tenga batai ki yang tu ba phi ka validity ya ka pawa ngam don mangi senadi ka long ben isu pha CDSC ha utu snem arjar khat ar kalong bangin bakin advertise ka post bar ka post ha ka tu ka por ka balai kalong arteli to te ka DSC ka le la ka kam ha khadu ka recommend ka pha ya ki kerteng ki ba pass ya ka tu ka interview
dia anda poi ka poi khat arteli de whereas ka pus ka bangi like mengi dat time yourself long khat ar ha kalong ar de ultimately ngila thung ya ta mo la de thung kita bro arut tadi mla thung kita bro arut de platip hi ka wei ka jing shisha kalong ba kane ka pus gram sevika kalong kam long kum ki ki pus ka ba ki pus ld ki bangila ban tap keleng la ne kum ka pus food grade ka ba haka tu kalas ki baya ki sha than den ni yo man accommodate amar bale ba ki office bro ka ba ha is sales hapo ka DSC den ya kan ni kalau be specific gram sebeka ka mut ka bangi pun kam tang hapo blok de hapo is sales jong don prateli ki blok de gini ki prateli ki blok ni thung ya ki gram sebeka lai po wengot mo lai po wengot mo de gini thung kita lai po wengot nalor kita kiba ngitung hau arjar kat ar hadin bakila dat pas anu to kamu la filop to hadin nang ta hu arjar kat lai kat sau kala long invalid no ko to ka resort jongki de bakiwan ban kendu yang ki ong baba to se la long ban sengo bahaban extend tinga ong nakal yang jongang ngimla ban extend namar baka puso kamdon klalut kapus kamdon siu palanang ta tinggi namla balai to puis approach usaman jo kan dia si dan let's say shaka personal department bakin le kata kata kicing keren okay namar ba ki ong pat ma jing sha ka don ka chance namar ba khamtam e namar ba por ba ai po ka advertisement sum la ong ba don artli ki post ni la shu ai bi klemda ye tho ba don ka tatli ki post ni la shu ong ba vacancy of post p m whatever to learning I vacancy so post learning you go and find out the facts I begin lay what let kila ban lay RTI we are open then lay the fact remains baka post haka to po don tang arteli kalaj arteli tingin namla ban create post kadon arteli de ko mo pi la ki ma pi teng ka kom kuno jogi sngo mangibore lengang ong pe haka department jonga ka sena department le de ka forest pan kan do department ba pini keren kap tam ba pino mengi thung bak dur kana katai ngangam skutuna namar ba I'm not doing that ngalong minister naman hajuno minister na ba taboro pamut benong bangan la ban su le klebi ban bypass lu ki angi rul baro de kata ka de ka banga kren saya kiru ngom nakra ka daw kapus to pi ong bangi klem ai ta pin ai daw i taro kam lele tang ba ultimately ngom pi kapus ka bangi lai ha ka to ko de arteli bangi adep tung bro arteli mdon su beyond that mo to hadin bangla advice ki kum taro ha ka ba khadu kami pada kemne kia syatkan to kia syatkan gua peliru kalau bakumo pi kata kapus kedang sulai shen dan mencem senen kalai arteli nga kata ngan thai playu i ka statement bang ai ka ba mi mane arteli ka wei hapo khat arsenal lai kro kam sebeka pat ka wei hapo pada hapo penuslah to menta kalai arteli ka problem kan mi pada menta kidon prangut kam bakala namar angut imat kilayo kam no sewe ni namla bantung pala nanta lagi lah bantung long arwo dong sas kan sa san riu tikai ban je kita kin riu piso tikai ban je kita kin riu ladai ban bakadon ka pus bro prateli nothing like it kamu ngisuk tingiru long we will be very happy bengin thong yaki ladai ni ka pus ko pi ngin don problem ni kata kena ke problem ke mi I kalong ba mentah bangim don je ka post bat kata ka dige jing syabat ngau pi ka pertei RTI kila ban find out ka don hangnu kalong kumnu len radon kata ka bakdur appointment ru pen I yang a kenang ba ngan le ka kam ngin terminate ladi ka bakdur appointment Jadi ki ka alternate kilat kelinti de ki be pat ma pan baki alis baki soto no e kata ki benta ki ba pi kum menteri pensim sudah baki ni ke jing songsa tangan ke jong kiru kan kut no pi ka bakadu hingam la nganga kren be de ka basai ngong pi ba ki de ban soto ye ke jing sia ba don post ko mo pi bat ngin la ai ro nak ling nam kan ne ka post ke joki kalong specific kalong limited dengin la ngong pi ngim don su ka sanction post de habom don su sanction post ngangam la ban ong kum nong no kata kasyong haki de bagi sutu haki su jeng ahoy nya su sun ei kata ba don ke bala kerta lakut ke ba kum de kum tai lakut ten le kata pin ong pat kum no kam de ka construction tang nang ta ten le ngong pi ha bangim don ye ka pus nganam la ban ong kum no
ya katangan melaban batai kumlu nama as far as CNRD department is concerned but kamtam ya ka prateli ke blok kamu nginum don luti pan lek kamu ipat nginum don kalat luti kuma pia tu ba menta chief secretary sa ai ketil ti kata kama I think that's what ngong pi nama ba long menin ngatrai u CM but u chief secretary kelaya song kelaya you then I think by now u so communicate officially. Yeah, maybe Shaki, but kumjuk Shaka, City Press.